ki para bangeit i hau tura unong penim jongi Jesus Christ ni ai ngu U Blei bau pen yo hangi yakan kesngi ke bat mai ke bang yo pediang ga jim ga jongi sngi ke ba U Blei ulasya yangi bangin syong thai nakikam trei jingta kibran kam man kesngi ke bangin mani ngin syakri yau dak donut bat kam sim barok habing don napok ni ke ying ke bakentang lani habing don ke ying ke sam ke jungi ngin yo ban puson lut ke por ki ai ke badai padu Blei ni ai ngu U Blei bo pen yo biang kan ke por ke bangela ben don lang akan ke ying ke bakentang ke ying ke balasna bangin yo ban ya sekri lang U Blei nadu kibasan hadu kibarit kinong serai ke i halga jong ke balang nakan di keceka ke bakentang nama kata ngap diang subhaya pi baro iwe piwe kit khot jong ke balang hoj ki badon keteng balang hang ni la dadon kiwei pat ki badon keteng kiwei pat ke balang ki balang kan ke jeseng ngini sekri lang U Blei tin ga jong U Blei ko ong batu ngin ya perkhat banyak penki parlok ya ka jing i bat ka jing le babha lamda ino ya ka jing sang lang jong hi kumbalong kom ki wei henrei da ka be kentu parlok hi bat kata kham tam kat ba pi i ya ka ta kesni ba ganang jan ngin ya chakmat ka jing syakri ga jong i dak mi ruai lang ke ruai ka bakhatar kan mar ni ruai ka bakhatar ablei baju rap yang ngi kerman ru hame ha eryong ba long jakari bat jaga syong bane bro andri dikit khot ka ruai ka bakhatar Ablei baju yaram yangi ikeren ru ame air yong balong jakari bajaka shong bane Sergil jong ga khe jong me real khot pila ju shong ga klan kak sang ti krao jong me ga jing ya da ga long bakilom mempacem say berte mempat benlong na bom jukot mi julong Blei ba ju no met yai long hajar snem hakma jong me ilong kum shi sngi jing apin bakadu it abam pan mi kasngi kapor bakum kawa bashlei ikun kakit no hi
jing posnim bajatang mi kasngi ablay baju yaram yangi ikurmenru amin Ashitom baro long kasti long jaga shong manen Shua bang sependam lang U Blei haga jing duai Ngindia sya skor Habangat puli na ki atli ki bentan ka tin ka jong Blei Kawai ka long na ka shiti ka jong Paul ki nong Philipi ka long na ka basaw ki de khot shi phau hadu ka ba khat lai baru na ka jing roi sam ka ba shi spa ar kuwei iwei bat ar ki de khot Ngindia sya skor Ya ka jing shi sha jo ka tin jong Blei Henrenga ka men hau trai shi bun Ba onda menta phila penthmai pat ila ka jingmut na kam ta jonga hak ba phila chu prakhat shisha nri phim yo mat phim cham yo mat yo lat bang ong sapang ka jing sngo kurdu namar gala nang hakanu kunu ka jing long bang long hakata hi ban sngo hun ngatip kumno ban penpo ban ngatip ban sngo dap kerhai Haka ei bat haki ei baro ngalanang ni kata ke buj ban sngau kedang ru bat ban sngau tengan ban sngau dap bat ban sngau kedu ngala ban le iki ei baro hauta uba pensat bor yanga ngan khmit ilagi khmat sikilum nangnu kan wan ke jerap jonga Kejarap jonga ke wan U Trai ubla thau ke beneng bat ya ke kendau to Blei Un kyrkhu yangi habang ya sya skor habang yo bani pusan ni ke tingsha ke tin ke baim kya jongu ni pendam U Blei haga jing doi kukpa jongi ubha beneng ngi aingu yame ku Trai ba snai Ba kyrkhu ya ka jing em kya jongi Mila ai pat hangi kan ka sngi ka batmai na du dang step ngiyop diang ya ka Ngiyo I ka brom Blei cho me ka be thmai man la ka sngi Ban ngiyo boru kum ta au Blei da ka jing kyrkhu ka jame Bang ngiyo ban pediang ru ka jing kyrkhu ka ban Blei ma ai hangi ka wei pa ka sngi ha ka jing em kya jongi Nyangu ima turab I Bamisya sngewbha yang I bangyo banya wan lang kum ni ka ying ka bakentang Kum ki khun ka ba I ka jame Kum me yo I metip au Blei Ya ka jim ka jungi uwei pe wei Jingkit ka ba khia ka bangi don Yirap au tribe I abangi don ka jaka kentang banyo ban slok bat me sipor au Blei Yirap bangla ban yo bor thamai nang ni sakmat Bangla au Blei ban im kum kisakhi ke ba im ke ba job ke ba bun ke jinge aga ji im ka jongi atrai me lekar khu le ka jong ka balang ka jeme hang di hamoro nadu bela seng nong rim ya ka me lekar khu ya ka kala roi ke ba bun ke banta haga jing pentelun di kam ke jame leng ba ke syakri ke ba kodor ke ma Blei ki nong serai ke ba kodor ke ba I ban set ban trei ke kam ke jame ki khun ke ma ke jong ke balang ko trapi ki rang ba ki long ke mi ki samla sin rang ke thai ki khun hep ke ba sakhi mo Blei ke ba syakri me ke ba phlai ke teng ke ba im ka jame Teng ke praman sim ke badan saudong ke ne sinang bagian itu bagi pediang ya me nyanyu ima Blei me kyrkhu le ka jong ka balang
Hakabala bani shimata haki babun ke mata kan rapi. Hakanya trailang ika kam kya jame. Bat ki bor balang ki bakam shalor. Kani kalong ke sngi ke bakerpang au blei ke ba. Ki balang baro hapo jong ke KGP snat sep ngi kan mau ya ka. Hakanya lenti ka jong ke try. Nadu balatung ya ka. Kabalang hang ni hamau ro kaya solang nama katabat baro ke balang kesinat ban ai ke borom seme U Blei Un kyrkhu le ka jong sinat nadu ke sngi balatung ya ka. Oh ika jat lenti ke babun teli kisnam bat ki posnam hadu mata. Ngida duai kerpang au blei kumbalai jirap meli cu kyrkhu ko trai le ka jong kesinat ka jame. Hagini ke por ke belalai no. La atrabi ban le si bon ke ban pun krau ke kam ka jame. Ya ka kerteng ka jame. Ya ka jing pen im ka jame. Ya ke mensim ke bakodor. Baro ke bapo upur usam jong kesinat. Oh cabar jong karikasi jain tiaru. Hakim mission ke baka. Gadon. Melaju ya penmi au blei. Yakin nong yalam. Iwei hadian jeng iwei pat. Oh ikut rapi. Ngidang don kam ingin ke juk ke bor ke bam juk syajab ka jeme. U Blei Un jingiarap yang ihi kipor baro. Bangi kermenru hama blei. Nang ta kipor ki bandang wan. Ngidwaya blei tu isnei ban kyrkhu yang ihi nama kata. Hagan ke jeng syakri. Kei baro ka bangin yo ban pendap ko kan rapi. Galong ke jeng kyrkhu ke mensim ka jongi. Ngin mi nang ni atrapi ki bri ke bayo ke jish syaman sim ke batumai. Abangin ala atrapi banang kut jengmot. Banang im ki kristan ki bakamba. Banang im ke nabi ki saki ke ba im ke kerteng ke jame. Hangnu hagabangi ngidan. Bangin kut jengmot ru au blei. Bangin la banyakit banyaba banit trai ban yaga kam ka jame. Kat kum ka jingla kama blei misya yangi. Syemingi kyrkhu yangi pediang ka jing tuai. Ngu ngidang mi pan ka jing ai. Kharkrang trabu nong pedim jang Jesus Christ. Amen. Ki paru ibi baro na kaliang jongka balangi I Blei pi baro ki bangeit ki badai naka Balang Presbyterian Mawroh bat na kiwei pat ki balang ka jingku blei pi ka kerteng U Jesus Christ U Trai ni I Blei ru ya kiwei pat ki bangeit ki bamla bandon lang han kapor nri bakum ka balang in sayo ban penmi ya kanika jing mani jing syakri jing han kapor link ba ke YouTube channel jongka Balang Presbyterian Mawroh kajing kublei ru pi ha ka kerteng ka im ka bor try banang penim jengi U Jesus Christ ni penpau jing songgo han kapor ba kum ka balang ngilong ki badan bok shibun banyo ha kanika nok pha je kesngi U nongkren I Reverend Pastor Reverend Kharkrang I belong ru U Senior Executive Secretary jongka KGP snot sep ngi kumba I pastor nongkren ila duai kani kalong ka sngi ka bangi khot ika ka KGP snot Sunday ka bangi kerpang aki balang hapo jong ka sinot pastor na kalian joka balang I penpau ka jingsongo bat suburam AFP ya ka jing lakloi ka jong pi ban riang ka jikerpat jong ka balang balong kum unongkren ha kani ka sinot semi Sunday na kalian joka balang ni ai ka jikrhu kerdo IP pastor ban ngi duai boleh na IP ka met ka bakoi ka bakhia mar kham tame ha ka jing syakri ka bakrau ha joka sinot man pentlun ki kam jongka na kapor syakapor ngi duai nyo ka met bakoi bakhia batru yakin ka sam japi baro ka wei bat ngit skam ru pastor ka kubor ka bafin sa ai na kapor
kanong ka kubor kaba long ka kyrkhu man sim yangi kibarang ki ying mani batru ikitu kibayo ban skap ban sa skor ling ba ka YouTube jong ka Balang U Blei Un kyrkhu ipi pastor met bat man sim hakani ka por ngin lumno ya ki jingaingo ban hadin belum ki jingaingo ngakerpat ya i temsan Dr. Ulamre ban penketang ya ki jingaingo batru ban bo jing dwai kerpang nakamta ka KGP Sunday batru napaki break ber hakajing dunah di khot met jongki dongin dawai ko kpa jongi bahabneng ya ingu me ko kenrat medang syak sngewbha ya blei bandon hakaying ka bakhut ka bakentang ka jome mengen yo ko trai ban syakri ban mane me ublei ba em ublei ba khu yu blei ba hak ya ingu ko kenrat yak jeng dor ka jome blei ndo basdang jong ka kapor hadu ne klimat yo sngong yo mat ko trai ka ji alam ka blei jong me ba ka jeng dor ka jome hap deng jeng lam man sim ba khu jome ko trai lang baki benta kajing syakri nado basdang haduk na kapor kaburam kajing ay syame ko kenrat nama malong utrai kli jong ka balang utrai kli jong ka kam utrai kimet kimen sim kejongi ubalong ru utrai ublei nong bu nong tau ubla tau ngi dakti blei jome ko kenrat ban mekwa ko trai bengin le ka mon blei jome ni don hangane ka ying ka bakho ka bakantang jome ko trai ka dek janglam ka kti ka badan bo jome ablei lang ba jogane ka por ngangu kerpang ma ablei melai ngine ko ipat ka sngi U Trai ka batmai ko trai ka sngi ko trai ya ka baka sinot ka lapan bo kerpang ko trai mengen rakhe ya ka kum ka kasi jantra president sep ngi sinot ablei namar kata trai bhangai ngui ma trai me yalam ablei ya kinong yalam jong ka sinot on na du moderator ke senior secretary kiwei pat kinong kit kam ko trai ke ba yo I ko trai bat ke ba don kene ka jing yo jingai ko trai ngin don man rakhe kerpang man kan mau kerpang yela ka jong ka sinot ablei ko man ka sngi trai ba bha namar ka tangi don ban yasno tilang ko trai hakane ka balang bat ki wei pat ki balang hapok sinat hi baro ka wei o trai ban syakri me ko trai ban kan mau khmade na ka madak sinat ki kam ki babon sartap ki jongka ko trai baba ki ba dai ban penyar ko trai yak hema blei joma haslak na ka perthai bagen pendab ro trai ki kam ki babon sartap na ka ban pentelun ni slantem ka kam ki joma ko trai hapok ka sinat bat sabaru ablei namar katangi dua trabai seban kyrkhu nong prembi yo moderator jong sinot ablei menang yo kamet ka basyat ka bakoj nang yo ko trai ka jing nang jing ka jing mot jing berkat ka baklain bat ka bastat ko trai baba nang yo ko trai ka jing nang chem sim ablei ban kit ya ka kam jong ko trai da ka ba khmit laki khmat chame nama ma kolar ban ya lam ban ptin ya laki jong ko trai kita ke ba per ki ba le ya ka mon jame nama ketang duai atrai sei kota ban kyrkhu yo moderator blei nang la ban pendep iki kam ki babon sertap hapo kesinot ban yalam lo jong pai lang bla sus pa kesinot haglanti ke badai biangkat kum kamon jome baki kam jong kesinot ru ko trai kinang ya chaprang kinang roy chaprang ko trai naga banda ban penyai ke khobor ke gospel jome haslak naga perthai naga banta kota ban penbet penbiang ki kang jinon kam ke bon sartam lagi long haki department ki paper jong kesinot hi baro kawai kyrkhu ko kanat ki senior executive secretary bat ki wei pat secretary bat ki wei pat ki nong kit kam ablei makiru ko trai kin yo ma di jing shem sim ablei kem magila IT a ko trai yela de shaka jing khot jome ko magila sha ko trai jing pengentang akhmat jome ablei ni snai ban yai penchai bor ki ko trai de kapor man sim ko jome ko trai kram magila ban le ke bhatam de jing e ka kam jome de jing e ma oblei balong trai khli chong ka kam
Ablay lang mana ngi ko trai ngi kan mau kerpangkat kung kejaman bejong sinot ko trai nagabanda ki para mensim ki bakotor hoi ki badon Jinglong jang kamet ke bekerpang kiba don ke jinglong ke khot met ke bekerpang kiba don ru ke jing mod jing berkhat ke bekerpang hoi kiba don ka sap ke bekerpang ko trai ya ki benglati baki ke specially able person ablay hoi ki long ke jing thau ke bekod or jang me ko trai ka sinot ka don ke benda ke bekrau ablay ban yasno tilang ban kersyan ko trai ya ki nama ke tang juai lang menagapor ni sai ban penkup ya kesada ka bor ke jing start jang me ko trai Habaka kner la kiktibel akiktibruj ki kotrai shagene ki paraman sim ki bakodor ki badon kam ka jing yarap ki badon kam ka jing I ja khamat jing kumlang salang yarap ablay bikin yo ka jing start blay ka bawan ka jing snai jong makin la ban le ka babha tam kotrai nagaban ban kintiu kotrai I ya ka jing long briu man briu jong ki paraman sim ki bakodor lahang no no baki don la ki long hapo ki balang ki jong ka sinod la ki long ki badon hapo ka imlang salang jong ni ri yang tia jing bat chawai ru ablay ho atra ba ki long ki jing thau ki ba kerpang ki jong me ki jing thau ki ba ko dor chama ablay isnai ru ko ta ban pen yo angi ka jing sham man si ma ablay bangen yo tep bangen yo I ki dingin pe ki na ki khamat bakin jaman si ma ablay ham ngin krer ki ti a ko ta ka jing arab ngin krer ki ti ko ta ka jing kershan bor ki ko ta krang ma ki ko ta ken sngewbha ki long ka benta jong ka balang ki benta jong ki imlang salang ablay trai ba Snake ko kena ngi dua kerpang nagabanta jong ki ko kenrat nama ki long jing thau ki ba ko dor jong me isnai ablay bagin sngau tu a trai melong blay ba tip lot ki kumba ki long nama ketang dua tra ba isai ko ta ban kershan bor ki banta ka ba ki sha sumar ki banta ki jaka ki ba ki ri ki kidop ki sumar ki ablay isnai ko kenrat ye ki nong trai ki badan ka jingket khli ko trai on nagabanda ki ne ki paraman sim ki ba ko dor ki balong ki jing thau jong ma trai ba pha I dua ru nam ti project jong snot ke ba pher ko trai hak bi dei ba kene ke banta ke jing shakri ke ba ko dor ke jing shakri ke ba kerpang gen ko kenrat nak benegi man sim ke ba ko dor ablay yarap ablay ke long trai ko trai ke ba lai ti la de met bat man sim ko trai nak ban yar nak banta ban yarap ki nak banta ban kentiu ko trai ke buram ki ko trai ba pha nak banta ban kershani ki ko trai la kalong hak bahikai ki ye kajing nang jing start la kalong hak bapsa bapja ki kajing de ki jing bam ke badai kamet la kalong hak bapsa bapja ki gro kenra da ki ai ki jing bam kan dia men sim na ka ktin ke ba em bak badan bo jong me hoi ki lai tilut ilade ko trai ka balong ka jing shakri ko trai ya me oblay molong trai ki met ki men sim jong ki ru atrai ba kyrkhu ko trai ki benta baro hoi ki project baro bak sinot ka don na blay ka don ka jing ang not ko trai kadon kajing terang kajing seliang ko trai ban jingiarap ko trai ye kiwei pat ko trai hakim lang salang ban kner la kati kajing yarap kajing ye kershan bor kajing skolem ko trai kada kajing I Blei ko trai ba galong ka kam o ko trai ka ba Andre ko trai ke bangim la kum ki bro galong ki bala sudah de ka bor ke jong ba nama ka tai kai ngi ko kenran ban kemit laki kemat seki chame ablay nama ka jingiarap kamwan na kilom kamwan na tham ablay Andre ka jingiarap ka wantang na me ko trai walang utrai ka beneng syajrong utrai ka khendau syatmian walang utrai ki met ki men sim jongi walang utrai bana bom jukot sebom jukot ablay nama ka ta atra ba isai ban kershan bor yala ka sinot kershan bor ngi rang ko trai ba ki balong ki khot jong sinot ki balong ki balang bat ki district press 3 pok sinot he bro ka wai min kmil ki khmat sebe ko kandar ki por paro mengin tuai ko trai ngin dua mangiru ko trai ngin yo mat ye jing shaman si mablai ye ka ban trai ka kam jong me ko trai ko mamalale ban madang don hasla kena ka perthai rai ba phala isai ko kena ki bantah baro hokin yaj be yadanti ko takin bet kin byang om da ka bor ki jing start bakin jabriu om da ka bor jing la bakin japerthai andrai da ka bor uman sim ba ko ken anong primbi trai ba phalam na ka por ngi aingu ko kenran ila don na ka por ki jing shakri ko trai ki jing shakri dik jing aingu balong ki bantah ki kam
Mingai ngos ka kam jeng mai ko tra bapa. Habang iyo diang ke babon ke kyrkhu ke babon serta ablai mathe saing kam ke khon jong mai ko tra. Na kita kyrkhu blai ke tangi ban ban ai ka kam jong mai. Nama kita ngi dua terbai se ban kyrkhu pen kentang. Ye kini jai ngu ko kenran. Basyano syano ka balang ke pendan kami ki. Syano syano ba ka sinot ke pendan kami ki ablai. Kalong naga ban ban kentiu na mi keteng badan bor jong me nag ban penyar ko trai ke jing trai hapo ke jelaju ke jeli yang sinot hapo ke jeli jong ka balang ru ablai nama teng duai ko kenrat yang hilang paro ke dan hang ne habang ikner leki ti ban ai ke kam jong me trai ba hai se ngin kner nu ko trai iki do not kin theg do not ke men sim i ko trai ye ke ban ai ti lu de mat ban men sim nama kata ke long kam mon blai jong me nama kata ke long kam mon jong me ko kenrat mengingin ai ki do not ki mesim yang ko trai cheme ban chakri met bat mesim ko trai nama makwa ken ko dat bagi te bisa krime kin chakri me ka mesim bat ka basisha nama bau paru ukwa kam kita blai isai ko taban kyrkhu nama kata ngilang baro bang itu warum de kiwei pada blai Ibam la bani don bentah ni kapor ko lang maging ai ko ta ba metip ki kembaki long ko trai ngi dua de bentah jong ki ru ablai kila bandon ke jingiasem nyaman kila bandon ke jing dok jing kerdu kila bandon ke jing ban khia jong jing lang jing pang jing sitam hanraya ablai ke ai mangep ki breu ko trai melong ablai batip lut bat bala ban thau thamai ke barok de kabor ke ki blai jome nama tangi dua ko krat isnai ban pdiang ko trai pdiang ko kenrat jing angu aja kam jome gin long ko trai kum jing angu thang ke bi ki ba kyo so ja khamat ka khat jing isnai ki jama blai hoi ko ta bangi kum ki nang shakri ki ba aja kam jome ko trai gin yo amat gin yo diang ko ta jing ko blai jome kat kum kabon blai jome isai ko krat ko por badang sa sesipang por ko tangin yo sngo yo khobor kin jama lai pastor mai pastor skrip ko do jome isai ko dai ban pun ko ban tan thli ki donot ke men siming ablai mengin klet ke perthai ki jing sngewbha ki jing sngosi jong ka andai ngin phat ki khmat chme ko trai ngin ban thli ki donot ke men sim jong ko trai ba ka ktien ke ba em jong me ka ktien ke ba kho jong me ka ktien ke ban bo jong me ko trai kan yo ka jaka ha ki donot ke men simi kan song sangi ko kenrat mengila ban pendon kam ya ka hak jing ai pilgrim kristan ya sla ke perthai ke badap tang jing le ka do bat men sim ke perthai bukan yang mutlab kenya blai kyrkhu ko kana lo jong syakri pasor ya renial Kharkrang ko trai oh yu syakri malwan ra ka balang nam ka por ko trai bapa ingai scam ko trai ka de ka jing lam ka kti blai jong me bo syakri jong mai on psai ngi ko trai da ke ai kan jablai ke ai kan jaman sim na ka ktin ka ba im jong me sngo ko kan bangu atama pra ki pop na be kan ngi pan ngi dem ru ka ji sunang pembi amen ngindang ya tengen ke program jong jing sekri ka jong i ngin ya rawai lang ke roi ka ba aspa sanpho jing roi ka ba aspa sanpho a nong pen im tuan khomi ai hangi ka jing isnai jing thung jong mi kin nang ter khong klamuslap ka jing ai atrai kan mau jingiarap kan wan nami ka jing roi ka ba aspa sanpho Jingiarap dan wan lamin wan long sngewbha yang jingan tu pensyai hangi haneng yo baklem kabor sim ginyam
paroki jingtung I try kun mau I try kun mau jingiarap dan wanami dalalong itenan sisin kabajergam kagoper temen ka takap din jong mim yaga donut kum jer I try kun mau I try kun mau jingiarap dan wan nami adin ka takala rengkyang ijing tong ru la jan yam ila krau vor ki ding shia ya u go kin sa ko jam I try kun mau I try kun mau jingiarap gan wan nami ki para bangeit I U Trai nadu I pastor in chat ki temen besan ki de khot jong ka balang ki long kmi ki long pa ki kun samla ki hep ki barit ngai khu blei pi ha ka kateng ka thiang bat ka bat don bor ka jong trap unong pen im jong I u Jesus Christ ai khu blei ka balang ka bakan mau ban penyo hanga ya kan ka benta bangan yo ban ya sakri lang bat pi pai lang blasus pa daga snam ka jong jisu bat ban ya sam ru ya kan khubor ka jing pen im dak ka tien ka jong blei blei sibun ya ka jing kren diang subha ka jong pi nak ta ken ka por ngam long nong wei bat ka balang hang di hamoro nga sngewbha mi ka balang ka ba ya kan mau na ka por ban penyo ya kan ka lat bangala ban ya sakri lang bat phi ban ya sam ka kubor ka tin nga jong blei na ka por ka jing duai ka jong ka long ba to blei unang kyrkhu ka jong ka balang kit khot ka jong ka baro kani ka long ka sngi ka ba lap pen kerpang haka kalendar jong ka balang Kristen ka Balang Presbyterian haka KJP Senat Sepni labu ya ka bagi balang baro kinraki ka kum ka KJP Senat Sepni Sunday ka jing tmu ka long ban kan mau iki balang bakin yakin mau lam ha ka jing tuai iki kam ke bakasnat ke don ban pentelun ki don sibun ki project ke bakasnat ke pentelun nak away ke sngi cek away pat hoj hagan diga sngi ke bamenta kum ka KJP Senat Sngi Sunday lak milinti baki balang kumba ka balang hani kala yo bandara ki banya bu jing tuai ya ki kam
ke babun setap ke bakasinat kadan bat ka jing pen baik ke long bakau jingaingu ke belum men ke jeseng ke long kerpang na kamta ke way ke project ke ta ke long ka America School for Disabled ke school ke badan ke bakasinat ke penyai ke badan hapo pur usam jong ke balang hang ni ha Mawroh ki don sibun ki pramsim ki bakodor ki ba don ka di khotmet ki ba kerpang kat kum ka jing yo pediang ka jongki ha ka long priu man priu ka jongki ki long ki mesim ki bakodor ki ngim don ji per ai na pedang jonga bat jongpi Hendai ki don kam jaga jingiarap ke ba kham kerpang na pedeng jongi ya bo play ula kyrkhu kumne ni dwai ndang takikam jong ka senat nadu balas thung yaka ka senat kala pen khre ru bang yo ban rakhi jaga Jingdap arpusan senam ka jongka. Kaban yo ban pli ka senam arjar arpun nyau. Kabaga senat kala pen kre kala tung ki komiti ki baper. Ban yo ban yale kemen jubilee sebra jubilee jong senat. Hak senam arjar arpun nyau. Nadu bla tung ka hadu menta. Play ula betin lega jong senat. Kita sebut ki projek ke bah kita khot bat gidel kids habang ilai Jingiaseng sinat ngiyo ban ya kren ngiyo ban ya ajeng mot haki agenda ke baper ki ba ke sinat kala bu baik berhenti haki tanat trikam ke cok department ke baper ke jongka ke badai ke kam yalap mission and evangelism department trikam yalap hapo pur usam jongka Shalawara Sam Mission Center kidon di projek di barika jingnang ka jing start ya kerjaan ka pli ki school ki college bat ka senat kadang penkre haga bakan yo ban plino le ka jong ke university ka ba ya kata kadang don ka jing trai ka jing penkre bangeit kamu Blei Un kyrkhu ka jing temu bala ban pen urlong ya ka Kidon sibun kiwei pat ki projek ke ba nyemla ban ya thu lut hang ni Rai ki long ki benta ki badon kam ban ngis ngongu bari ka jing kersan jong ki balang barok hapo jong ka lamba ka jing duai ka jong ki balang ka jing ai jong ki balang le ka jing ai ngu ki bala mang kerpang bat ki jing ai ngu ke ba ki balang ki para bangeit simet ki ai kelu cika kam ga jong Blei ngila ban pentelun ki kam ke jong Blei nakapor syakpor khot nama kata ba nginaya kersan ke kam ga jong Blei ka bau Blei udang sya yang ni main trade up ini ke kam por ke stat ke por ke yai Kabang idon kam nama kata ban penpoi kan ke gospel siap baro ke mesim ke bekodor lengba ke jing trekam ke ba ke kesnat gadan ka benta jong ke jing slok nak keti jong Blei kan ke janmit kalong nak city ka jong Paul sekinong Philipi kalau nak bersau ke dekat ke bakat lai ke bangalau pulih ke bestang ke wang kumni ngalak ban le iki ai barok hauta uba pensat bor yang ke phang pedeng ke ba ngan bu ikan ke jislok kelong ke jingiarap ke wan nau trai ni dwai ablei sasisin pat meyo iyangi habang idon na kena ying ka bakentang ka jeme
Ngi pendam rit hak mat jema blei. Ngi wan hang ni kawai ka jing thu ka longen ai ka puram ka yaro seme. Ngin sakri me ka daga do nuot ba ka men siam paro. Ngi wan ru hang ni au blei ban sa skor ya ka tin ka ba im ka jeme. Ka me medan ban sa pedeng jongi. Mi ia trai mar kata ko mamla penyang dengkat lembat ka balang ka jema hang ni. Sakri ubam don ai ru em na ladi. Wanang ni au blei ban pen sngau. Ya ka jing sisa baro ka mana bu ka do nuot ka jonga. Ka bangan yo ban pen sngau dak sin tur ka batlat ka batngit ko mo briu. Bahkan yo ban rung ke skor ke bahkan jaman sim ka jungi. Bahkan lo ke bor ke terapi. Bangela ban job. Yaki ke pengen ban yale akaji im Kristan ka jungi. Haki bor baro. Kyrkhu ma kata ngi wei haben ai ke bor. Haka ban yo ban sa skor tangi ke tin ka maka sur ke jome. Om ki wei pat ke jing sawa ke balak wan ban wan. Nak ni ke pertai. Ha keteng trai jong ji sungi pan kini. Amen. Ngala ban le ki baro hau tau bala pensat bor yang a. Gini ki long ki kentien ka shiti ke ba upol apostol ula tho syaka balang ha Philipi ka balang ka bul seng ban amen sim yaki komu briu batlat ubriu bamdan ai ru em na di ula ban le ki ai ki bakrau nam ta ka kam ka jong blai wang na la ban le ki ai baro de U Trai ubala pensat bor. Ngetip sapang ka jing im ka jong por swa jong ka jing kala ka bamut ka jong swa ba u ne shem ba u jisu ulang u jiu ubla pensan ha ka long ying long sam jiu ka ba bat pai ka jing kai ten rai jong ka nyam jiu uba ka kerteng ka jong swa ka jing kala ka bamut ulang usol ubala kha ke chenong tarsas ubala puli bhai yiki got an ubala yo ke training ke babiang spang ka niam ju ula yo yike kai nang noi kai uba krau kamelia ha Jerusalem kelabiang kajing start kelabiang ke dikri ke bola yo bau mut ban pen klan ya kan nyam ke bala pensan ke bala penrang ba hak bala khayu uperkat badai tang ke ni ko we kan nyam ka bagi briu baro kidaban buat ya ka kidaban pediang ya ka badai nama ta kadau ulap pensitom ben ya ki Kristan Ikan nang buat ka nyong Jisu. Kata kalong kejeng ang nuot, kejeng kut jemut ka jemu. Bat ula persang ru ula pensitam ru si bon ki bangeit hau Jesus Christ. Ula lentam mauru ya wei dikit men besan u Stephen. Ngpuli kata ke kitab ki kam ke apostol ke dalam kebenyau ke dekat ke pesan pusau pan rupau udah pan baru nak nong sensa bau nyok ban lech ki wei perlu ke senang hang nu badan ki Kristan ke nong buat yo Jisu ban kem ye ki ban pensit tamban ye ki ulayo ke bor nau nong sensa ban lech Damaskus Namo tip hang ta ke dan Kristan banyo ban pensitom ben yo anda kelenti Damaskus
Kelenti kabau udang leit rengkat dalam ke jeng berngam hang nu ke baik kendu ye ke nong bud ka jong jisu ban su kambai ye ki ban pen sitam ye ki ban pen bor ye ki bagen ino yau jisu kin ino je ka jingai kristan bat bagen yai ne ban long kijiu dan rai kedai kelenti jong ke jing pentemai ka jong ke im ka jong ki ka bau blei sya ya u baun jat ka jing im da kata ka kambaman ka jong sya bagi khon ka jong blei kin sya pen si tamban ya nu briu bat ngitip ke ga blei jia kelenti sa Damaskus kelawan ka jing taba layos ngauru iga sur ka bawa nau blei ba umla banile persya yo blei bat ula kelon ula kempang yu imat tat hadu baula pediang ya ujisu ula pendamret ya ladi bau blei ula pen kia yu bat ula long ujing tau uba thamai umi nalaying sa kalenti sa Damaskus kadanut kabarunar kadanut jang kajing pensitambeng kadanut ban penyap ikan nongbut kajong ujisu wan pai sila kajong kajing kasam kajong ujing tau ubalat kela bemut ubalat pen kela dekat danut kajing mut ke basniu umi nalaying dah kajing temut ban pencintam banji ke Kristan wan pai sialaying rengkat lembat ke mensi missionary umi nalaying klamu Kris ke danut kajung wan pai sialaying kom Kristan ubajanai kata kalong kajing im kajung ni sakri jong blei ubaang ngalak banle ki barot hauta ubla pensat bor jangan ki prabang bi balai ki dau ki bala penlong ni upol ba unut ban keren ni ke jing sisa ke bakrau kat kini upol hadin jong kejing kela ka bamut ka pisya ka jong ulalang u atiar u bakador jong blei ulalang unang yalap u bakrau ulang u missionary u bakrau ubla sya si tom si bon nagamta uji sukres nagam tak kam kajong blei ula sang bun teli ke balang ula thok bun teli ke siti ke mamanga ban ma pingi yo ban puli ya gani siti ke bol u thok siki balang ba phe se korin cha Philipi cha kalatia bat siwei ula thok ru ke siti chaki bay trailang ni ka kam ka jong siau Timothy pat kiwei pat hakani ka jing trai mission ka jong upol u apostol ulama ci bon ke jing sha pensitam ubashi sena ka jing ka jong siwa ka jing kala ka bomot ulalang unang pensitam banyak bakrau yakin nangbut ka jauh Jesus Christ
haba ula priang yo jisu nong pen im beshimat ujung uru ula syak ki ju ki jing pen sitam lani kala balong kam krau shu bani ga bu usol janga tarsasi ula pen sitam syoban luang pol syoban kala ka bamot ban pediang yau Jesus Christ haka personal diary jong laringin puli haka shiti ka ba ka jong pol si nongkren kalau naga bakat wei ngim dan por ban puli lut yaki kad khot ka ba saw ngan puli kat tu kat ni ya ka jing syam ka jong pol balai bu slur bandong bangala ban le igini ki ai paro deu ta bla pensat bor yanga uang kum ni neki jiu san sin la yo san po nawai tri lai sin la syo yanga dig ding sempat si sin la den tema yanga lai sin la sha pai ling shimi chi singing la dan ka dorya ba jeliu hakajing lek bun sin hakajing ma ni ki wa hakajing ma ni ki nong luti hakajing ma ni ki parajaj hakajing ma ni ki gentle hakajing ma ki nak nong ba ha ki jing ma ka klau hakajing ma ka duriau hakajing ma plengki lok ba arsap hakajing 3 minute bakajing 3 sitam hakajing bom yo thia bun sin hakajing ngan bakajing sliang hakajing sa jing det bun sin hakajing peja bakajing lengkhoi kita kilong kajing syak sitam ka bau pol ula syak nakam ta ka gospel nakam tahu Jisu anak pedeng jong kita ki ei baro gabo le sha haga jim ka jong nam da ka gospel simla randin nama bau trai Jisu ukursan bor yo nam ka kam jang ka jingiarap ka kam jong ka jing kenim Thầy ban penyo sngau seki priu paro kini kilong jesem kini kilong kajing ka ba pol ulai kendu haga jing transmission tia chu ko mangili puli na ke bon ke panta ula dai ban syak shitam syak set bendi syak sempat nda wei lang ubiyane ulang ubajanai baru pol om dei ka jing la aga jonga kam dei ka jing long duki jonga kam dei ka jing kot jingmot ka jonga bangla ban sha ikini ka jing klem da lenno ka jing shisha dei namar bau trai open site bor yanga ki prami bi ngis ngau diau bun sin hakajinya kendu kajingi kum Kristan namar mengela im hakajing sok wan ijing tenju ibarit hakaji long Kristan ngilen dat no yo blai tang ijing ibarit ngilen no yo blai kajim kajongi Paul tuang ngayai ne batu badai mau upan sat bor jangan kajing im Kristan ki pram bi kamlong kajim ke basuk bon ni ha kajing yale hakal long priu man priu haka pang haka shitam haka duk haka jenjar haka jisya keren bang paru ngidai banyak kendu bat kiwei pat ki jikai kibat pen atatin jaka jingai ka jungi
kia bapen atatin ya kajing scam jo kajing long Kristen ka jongi hakanu kanu korkom kam tam lada ngingim pen scam lade kom ki Kristen ngila ban ino ya kajing kai ten rai jong ka balang ka bangi kam yo i ni kisni ka jongi hakaji kendu ka jongi kom ki khun ki jong Blei habadon boong bakajing pen baptis jong ka Balang Presbyterian 4 khot ka pop nomor bam simpen ngam ngila de man weng pen kriya no yikat tu kan ikit khot hagi balang ka jo ka balang hagi balang ka bangeit nomor kim scam ka jingai tang hakata kan nongrim ka baklios ngau nang kong yo Jesus Christ ka blai lam de ki mi ki pa ka baklios ngau nang kong ya ka teng jong Jesus na ki mi ki pa ki bla pen kan tang ki bla dry nadok be dang kan long ka blai ti ki haka sakramen ka jing pen baptis hau bleu pa hau bleu khun ba bleu man se ma khoi mda bagla san gilarang ba kisngu atatien ban yo ya ka jing khu jing ka pop nomor ba msim la pen ngam ki ki prabu bi ngide ban scam ka jingai nang ta susu kum ki Kristen ye kendu si pun ki jing tenju hagaji im ka jongi nadu na la ying la semru hagaji mamyala ban ya im Kristen prengi de khot juga ying habaka mi ke persang ban im ka im padu Blei ukpa open dik ukpa open stom ukpa persa ngau no man siam nyamla ban yai ne ba U Trai haga jing ke barit ke bengela ban mat nadu na lagi sabana ga ying kesam haga je dai ga im ka jongi padu Blei mana kesngi pol tu wang ngala ban de gini ke paro nama ba U Trai upan sai bor yang ngasngu i ki prabang i haba perkat ya ki kentin trong tu priu ubla kren ni ku te jing ruai ngala kut jing mot ban buot yau jisu uba kerteng unok seng uba ngila banwa capang gajing im ka jong kumno bahkan ni gajing ruai kumno gajing kut jing mot ka jong nak seng baula ban sha klem sep thing gajing ya habau pediang yau jisu nang ta jong ngi ke belai tip ke belai puli pangka capang ka jing im ka jong nu syakri uba kodol jong belai uparamarjan jongi ubanaga jela ka jongi habak missionary kilawan banwan ra iga gospel haga negeri India ka jongi haga jela sam ka tu ka por ke jela ka Meghalaya menta ki missionary ke lait ban yalap da ka wi ka snang se ka wi pat ban lait da ka wi ka ying se ka wi pat kela rung ka ying jong ni usakri jong Blei Un nak sang banya slok bat ki banya ruai bat ki banya duai bat ki bat uniu sakri jong Blei ulap diang yau jisu kabla pelong ikan nong ilam snong ki nong sensar snong net kapor ban persa ya ka jingi kai jong missionary ban persa
Ia ka jilap ka ketin ka jong play. Habau ni nak sang ulak la ka bomot. Ulap diang au Jisu. Belapan bor ya u bau de man ino ban lenno ikan nyam nong wei ka baki ong. Ban kan tai no ya u Jisu. Rai ka bas ngau tenat kalong ba. Uniu syakri jong play. Simla lenno. Habla pen bor yu bau de ban ino lada ino pen yap no ik arngut ki khun ka jungu. Wang ngalak khot jingmut ban but yau Jisu. Ngamla ban len, ngamla ban ino ya kan ka jikai ke ba im ke ba kisyakri jong play ki lawan ra. Laset yap iki khun ka jungu. Nak seng nginai lat ya me ba me no ikan nyam ikan jikai ke bagi missionary kilawan ra hakan ri ga jongi balada memle kumta ngin penyap no ya ka lok ka jame nak seng uang biang laki wei kim tre nga mar wei ngan buat simlalen bat la penyap ya ke tengah ka jungu bat ki khun ka jungu mem sep tiang ba mi i baki khun arngut ke layap ke tengah jong me ke layap me kwa ban yap sela diru balan kwa bala yem lenno ya kan dekan nyam ka baki missionary kilawan nak sang wang kading pna sya khmat ka perthai syadin paro sying la penyap namar ba unak sang kpa jo ke ying simla lenno yau Jesus Christ ka bakini ki kintin chance ba ke nu syakri jong blai ubla kren na du ka danut ka mensim habla bu ya ka hakikin tin bat ki sur jirwai ke ba ngomlung ke jirai shaman sim kalak ta ike bobon ke mensim ke bakodor ban ka jing bom lan ka jong nu syakri jong play kat kata ka jing syirkai ke bodiwan sya hakajim ka jong ang kaji tu ki parasnong baro ad gajing yap kaji siap penyap kaju bagayi kaju kila kristan unang sensar chang kata ki ma kata kasinong ru ang kata kaji itu ulalong kristan ki pramu bi ki lai sentence ki lai kentien ki bau ni syakri jong play ukren da kajing slur kajing kut jing mut kaman da danut kaman sing ka bisa ngel kut jing mut ban bod yu Jisu nganam pai di kaman don kajing kemen simlaya ya kalat ban le jalap ban le long missionary sekiwei pat ki pramasim ki bakodor ki lai lan ki saulan ki tin jing wai ke ba labu ha ki tin ke ukren ki long ke bor ke ba im ke ba kta ke danut ke muslim ki priu mdai tangel ke jala ka jungi mdai ta kari India ka jungi ka perthai par away ngala ban le yakini ki paro hauta ubala pensat bor yang ki parabang bi ni em magini kisngi ga jungi ka bangle ban sha shitom koma sha pol ka balang kristan hagini kisngi ga jungi
kasya kedau keti ki waipat ki bangeit kata kalong ke baka balang ka jungi ke de banyak kendu hagini ki sngi ke ba ngingem hagini ke India iri India ba i ka jungi ki Kristan ke jung ke balang Kristan kala de ban syak hitam haki waipat ki banta jong ki ri jong ke pertairu kila de ban syak hitam kajing kedau keti persyak ka balang ka bakhu ka jong trai hagan negara India ka jungi haki wai pat ki kunhun jingai bakal balang Kristan ka penlong Kristan ju bori ki priu kata kalong kajing keno kajing kedau keti laning gelap anong ki wai pikitin kajing parap kajing trai kam jong ka balang ka kajing shisha ka balang Kristan kam ju penlong Kristan ju bor yanu yanuru kaya thu ye ka jingisha kaya lap yo nong panim jong ka perthai U Blei Un U Trai kisu u blon herne ka khat ka banang banwan rai ko bor jing suk jing ka man ka perthai ban la sha kedau ti lesyak kena ba kapan long Kristan ju bor ke briu kasya lap kasya thu ye ka jing shisha habau leuk ta ye ki upan phai ke jing ka jungki upan ye kan do ye ka jim ka jungki kip riang yau jisu ko belong sol jing ka tarsos ban pediang yau jisu ka balang ka bandep ye ki hukum baro ka bau trai ula shani aka ka pen baptis ka mdai de ka jing pen bor haka man sngewbha ka jungki haka jai ti man sngewbha ka jungki bagi pediang yau jisu ko munang penim apdeng jungki ni ki baro kom ka kenhuan ka bau trai ula seng ngilala ban le hadu kat ni ka balang kala roi hadu kat ni dain ma bau trai ulai rap ila ka jong ka balang ka bela seng ni sla jong berdai ka bangi sngosi hagini ki sngi ka jongi habamla ban kesan ya ka jing yo i ka jing mudur ka balong ko makarngai ka jong kita ki wei pat ban pen shisha ba ka balang Kristan ka penla ka pen kala Kristan ju bor ki priu la tha da ki wei pat kela ban ong ba ka balang Kristan ka pen slur ki kam sniu ka balang Kristan kapan seluruh banyak dia tiada ikut raks. Kita kelong ki kubur ke ba, kum ke balang, ngidai kendu, hagini ki singi ke jongi, hagini ki ri ki jela ki stit ki ba marjan ke jongi, kabam dan ke jing shisha ruem, hakata ke jing ong ke jing keno bat ke jing parep, kabaka balang kabakhu kabak kentang. Ka kren persyak ye ke jing sniu kai ke khun ka jong git khat ka jong ka bakilong ki ba em ka jim ka ba ye dev ka man ka jong blai ka bakari ti penya balang jong ka balang Presbyterian ka kren sai kum ni syapang ka di ka jing lin ka ba sniu ka constitution jong ka balang Presbyterian dari India la thok kum ni church members should refrain from idol worship, production, possession, distribution and use of alcoholic drinks, ganja or opium,
and misuse of psychotropic drugs, substances, and various forms of gambling. Kamton ke jing shisha, kabangin syak kena kum kebalang. Bakapan slur yiki kam bat ke jing di kibas niu. Ki para bi ni dwai wo blei. Leng jong ke di ke jing syak kena. Bakum kebalang ngila ban job. Dayauta ubla pensat boring la ka jong ka balang ban jeng ka nongrim ban pen im thamai ye ke sim ke bakodor ke jing thau ke bakodor ke jong blai ki pramu bi haki balang ka jungi haki bor balang ka jungi ngiran si bon ki khana jing job ke ba blai ulai rap bangela ban yo si bun ka jing job habangi trai ka kam ka jong blai hagini kisngi di dana ka jing ya kendu ba way store na po ka way ni kisnat hakapis ai ka jungi ubalawan khnang ban ni kendu iken noyalam ka KGP assembly bakwa ban tip kumno ka jing trekam jong ka regional assembly ka KGP assembly hagaji kelar hagaji keren ka jeslok wang ngakwa ban yo sngo ya ka jing job jong ka KGP assembly ka jing trai ka kam ka jong ka bat ki ki jing duna ka badan na po jong ka ngile keren ngile pen palut iki bro ba ka jing thmu ka bangidon ban pelong ika KGP assembly baraka jekran bon ka khana jing job ka baka bor balang ka KGP assembly kalale kendai po kendai poin kendai gilong ki khana jing job lesi katu kat ni ki dan ke juna ke bam simlong bat ke jing khanglat bagin nyathu eka khana jing job jong ga jing secretary jong ke KGP assembly bat ke jing duna ke ba katu ka ni ka bangedang dan kam ban pen baik ya ka ki don si bon ki khana jing job ha ga jing trai ga jing pentelun ni ka kam ga jong blai da ki balang ki bor balang ke bla bu baik berhenti ban ya trai ka kam ga jong blai nadu ki balang haki jeka ki chnong ki baper ki bor balang ka district ke presbytery ke senat bat hak assembly ngila ban le kini ki baro opol dai ma u bala pensat bor simet ki don si bon ki khana ki jing job ke bangela mat aga jim ka jongi ni job ngila ban job yaki namar bangela bu haswa jong ki paro yau trai bu nong paniam jongi u jisu namar klemu jisu haka jim ka jongi haka donut ka jongi haki long ying ki long sam ka jungi ngine kentu ta ka jing sha job sudah mau try jisu la kren shai lamanga phemla ban le ru em la kren ni ka ta ka bu jing tho ka gospel yonis ka lenong ba khat san ka khot ka basan ngila ban yo ika jing job aga jim ka jungi namar ngila bu ya U Blei ka jing im hakli du namar bat U Blei ki baro kilong ki bala matayas kala nang ba khat khandai ka khot ka ba pon riu ki para bi lada don ka bangela ban le ka ba phatam ka jing ka jungi dei namar ba U Trai
ula pensat bor yang ini kilong ying kilong sem ki kemi ki pa kila banong ngelala ban pelong kerempai ka baru Blei kerempai ka syukri Blei paro ki khot apo jongka mdai ka jing la jong pa ka kemi mdai ka jing tips ngi jong ki khuon de na U Trai ulai rap ula persat bor bangela ban le komta ki samla puli piyo iga jing job haga jing puli ga jong pi mdai ga jing tresitom hoi ka long ka banda ka badan kam handai na bala bu U Trai U jisu akhmat ubla pensat bor ba pila bani pas yike eksamen ke ba per nak we ka jing puli ke we pat ka jing puli kentup yake ni eksamen ke ba pinang yale manta pila ban pas pa haka jing puli ka jong pi den ba U Trai u pensat bor ya pi kisamla ke ba Blei ula kat khui ki kam ke jing trai ke jing ta ki kam office den mau trai ula kat khui kanu ka jing trai kam dei tang ki office kanu ka kamba U Blei u penyok bentana ka ka jing tan kam ka jongi den mau trai u kyrkhu ngaju snow pla ban perkat ya ka lat ban pen biang pen bet ka jing im ka jung ki priu hang ni ka sla jung pertai kilat ka mai ka ji ke ba bek ke ba dei hok ka ba Blei ula pen kre ke ba sup ha ka men si kanu ka kam ka barit ka bakrau U Blei pen kre yangi bangin la ban ya yo iki jon kam ka bhala ka sngi ngila ban le ye kata den ma U Trai ula pen sat bor den mar ba U Trai ula kyrkhu yangi baladadan kanu ka bang misim la ban le kumta ngi job bon sin ka chim kia jongi kalaban long ba ngi duna ka jinget nyem sembu U Trai khmat ngi persang da ka bor ka jongi ngi klet ka ba ka tien ka jong Blei ka bu chi song lamanga phim la le e ru em bon sin ngi job haga im ka jongi ki prab bi bangilong ki nong job bangila ban le ki ei ka bakrau haga im ka jongi nginam la daladi ngidan kam ka bor ka bamju sha job lambau tribe unong penim jongi U Jesus Christ ubau nong rai shaman sim unong rai sam ong nam kata ngan khmi iki khmat che ki luom baka jingiarap ka jonga kan wan dan U Trai len rap u len kut khui ngi leng baka de ka jing sekri leng baka de ka jing slak leng baka de ka jing sha skon ka ti jo Blei bangi long kum ni ko bangi long ko mau pol dei ka jing la ka jing start ka jing tresitom dei U Trai ula pensat bor yang tongi ru ngin mi nang di rengkat lembar ke ni ka bor jing job ko pol apostol dan ban sha stom kat ku di jing ka jim ka jo kum ke stan gi ru ke ban mat ke ni ke jing dengan shene au unomino yangi unum pene ran yangi un kersan bor yangi ngin long kinang job Trai uban sat bor yangi ini doai ablei melakren yike dikisha ka tin ka im ka
cho mẹ bên đây hà bộ jongi iwei beiwei là đã đón kanu U Blei cái bab hatam cái malayo pediang cái im cái jongi yirap nginom ngau sarong bakam de cái jing la cái jongi cái jing kyrkhu cái jeme cái jing pensai bor cái jeme jongi là đã đón kanu cái jing telat cái jing syak job cái im cái jongi Yarap pengelak banyu iya lah dia mengelang ki beri ke batalat ki beran kam ke bor ka jame namangi sngau tu daladi nginam la ndebat me ki baro ki long ki bala to kyrkhu yangi bat kyrkhu le ka jong ka balang kai ma blei bakin mi nang nir kat dapat kin ke bor ki im ka jame in persang ki bakrau nak ta ka kerteng ka jame ngin long kin nong job daga bor ka snam ka jame ka ban kershan ka jing pichu iwei sngau yangi ka jing twai ko trai tang trai jung chi sungi pan kini amen to blen kut khu yangi ka ding chakri ka bangil ai hakini ka pata pro ngila pendap renti yakini ki program kat kum kendika order of worship hakini ka sni blen kut khu yangi ngini penwai kini ke jing syakri ka jongi ini ruai lang ke ruai ka ba laispa anru pupra bat hadin juga ke ruai kepat i ston chat stor dan slim ba insa plai ke jing ruai ke khu penwai ko trai chi su tang amehi ngasem jing suk jing kemen serom seneng ngawat aslam tang ame ngalasem paro ket kat ni ruai ka ba ya jirwa ka ba laispa ribu pra. O trai Jesu tang hamihi gashem jing sung Jinkmen Sharum Shaneng Awan Laslam Tangham Mingala Shem Dangu Jisu Bala Penhun Yakam Sim jonga jinkmen makrau Jesu me at anga jingsuk jingja tanya lawan Yami bonsin gaklen ben banjing im jong me atrai yanga gam shem lenden dang yu Jesu bala ben hun Yakah mensim jonga jingim jinkmen bakrau Jesu me ai anga i kaper tehingala Jingsliang kimla bendu iwei kila gala persyang kimya ramai ero dangu Jesu bala penhun Yakam
bên sim trong ngà chính y chính im chính command ba crown Jesus me anh chư bang chính sngewbha thầy ga khen jingiarap U Trai adu chính ai này ba trong mình ya ga bên lòng thơm mai đang ru Jesus Balang bên hồn ya ga bên sim trong ngà chính im chính command ba crown Jesus me anh Ukpa jingiarap beneng ya ingo namar ka jing don rakat ka jume bat ngi ka ni ka jingiaseng ki benta baro jo ka jing shakri ka jingi bat ki nong ishim benta baro ngi aingo naga benta ka khubor pastori jongi bat ngi duai men kyrkhu I bat ka jing shakri ka jongi bat ngi duai nap ta ka sinot ka jongi ru kanang roi kanang ya chaprang kham ta ka bagabe sha ka jing rakhe ka lungkhu arpusan snem kyrkhu ngi lang borok ko trai ikini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ka jong trai bat unong penem jongi U Jesus Christ ka jingai ka jong Jesus Christ bo trai bat ka jing ba ka jong blei bo khpa lambat ka jing selok ka bat hyang ka jong mat sim bakhoj kin yai long kin yai sa bat ngi bat kireu ngai ru kaleng satalak ka ni ka perthai menta bat shaduki arta bom jukut ru amen.